Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Ki nongtrei casual jong ka tnat ka koit ka khiah ha Ri Bhoi District ha ka 9 tarik u bnai Nailur 2021 ki la mih paidbah sha surok ban dawa ïa ka sorkar jylla ba ka dei ban pynskhem noh ïa ki kum ki nongtrei ba pura, ym shuh kum ki nongtrei kiba shu ïoh bainong sngi. Ki nongtrei casual kiba don hapoh ka lama jong ka Ri Bhoi Progressive Health Workers Union, hapoh ka jingïalam jong ka President ka Kong Beryl Kshiar bad u General Secretary u Bah Khraw Lyngdoh, lem bad ki dkhot ki la ïalum lang ha phyllaw jong ka Civil Hospital Nongpoh na ka bynta ban pynpaw ïa ka jingpyrshah halor ka jingleh mynthi jong ka sorkar jylla halor ki jingdawa ba ki buh ha khmat. Ka Kong E Nongsiej ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ka la ïathuh ba ka jingdawa jong ka Ri Bhoi Progressive Health Workers Union ka long ban thungkam pura noh ïa ki nongtrei casual jong ka tnat ka koit ka khiah ha Ri Bhoi District katkum ka Meghalaya Regular Casual Workers Scheme 1996, namar ba ki dei kiba la trei la palat ïa ka 10 snem kynthih, bad shuh shuh ka la ong ruh ba katkum ka kyndon jong ka Meghalaya Regular Casual Workers Scheme 1996, ka kdew ba ki nongtrei casual kiba la trei palat ïa ka 10 snem kynthih ki don hok ban shah thungkam kum ki nongtrei ba pura. Hynrei lane ka dei ka sien kaba nyngkong kaba ngi ju ïakynduh bad sngap ïa ka jingeh jong ki casual worker jong ka Health Department Ri Bhoi District. Ngi nap na ka jingsngewsih kaba khraw ba naduh ki snem kiba la kham la rim shuwa ngi ïohsngew mynta ka sur kaba ki ïa pyrta mo ban dawa ïa ka hok na ka sorkar ban pyntreikam noh katkum ki kyndon kiba ka sorkar ka la buh ha u snem 1996 trai. La amendment ïa ka bill ban implement lane ban upgrade ïa ki kum ki regularize mo. Hynrei kumba ngi ïohi ka long ba ki nongmihkhmat, ki officer kim sngap ïa ka jingmut jong ki. Te kaei kaba pynlong ïa ngi, kata kamram jong ka sorkar ban leh. Ym dei kamram jong ngi kum seng bhalang, hynrei ngi kren lada ki staff jong ki kiba don ban pynbit pynbiang ha ka tnat treikam ka jong ki. Ka dei kamram jong u health minister jong ka sorkar jylla plus ki officer ba dei peit ïa kane ka district ka jong ngi. Te ngi shu ban ong ngi pynrem ïa ka health department naduh u minister ba peit ïa ka, kumjuh i DMHO ba la leit bad kiba dang don ruh mynta ba ki leh matlah. Hynrei ki kam kiba khia tam nga sngew ba haba nga wan thiah pang hospital nga i ba ki dei kine kiba trei shitom. Te kata ka dei la jong ka khmat. Te lada ka sorkar ka leh mynthi ka myntoi na kine ki casual worker mo, lah ban ong noh ka shim kabu da ka jinglong shida ka jong ki, ka hap ngeit katba ong ki officer ha kane ka department. Te nga sngew ei ka long kaba pynbor ïa ki mo, ba la pynbor ïa ki. Te kaba donkam hi ngi i ba na ka liang jong ka health department ka la donkam ban regularize noh ïa ki, ban pynlong noh kita ki briew kiba long permanent ha kane ka department, khnang ba kim nym don jingmut mo, ar lai jingmut haba wan trei hangne hap leit bylla ban sha kiwei ki longïing, bylla pyndap pynbiang ïa ka sem. Haba pynlong permanent hangne ka mut ba ki hap wad hi ka bylla sngi shawei. Te na ka liang jong ngi ngi pynrem ïa ka sorkar bad ha kajuh ka por ruh ngi kyntu phai khmat noh sha kine ki staff ki jong phi kiba trei na ka bynta ka khiah ka bit ka biang jong ki nongshong shnong jong ka jylla ka jong ngi. Nga shu ban ong, nga tharai kam dei tang ha Bhoi ba ki casual worker jong ka health department ki kynduh jingeh. Man ha ki snem ba la dep ngi i ba Nongstoiñ ko 200 ngut ïa i mo ki kynduh jingeh. Ha Bhoi lei dang don ma ngi nang pynïakren naduh ka tulop haduh ka kum ban pynlong trai ki hangne ka department ruh. Ngi ju ïa phone mo, hap ïa da ïa phone na ma ngi seng bhalang ka long kaba lehraiñ. Te namar kata shu ban ong ba kane ka jingmih jong ki casual worker ban rah placard mynta ka sngi ka long ka jingpynrem ïa ka department, ka jingleh klut bad ka jingleh mynthi ka jong ki. Sngew lehraiñ em kat ka sorkar jylla ban shu i khunswet ïa ki, ban shu kheiñ dau thala ïa ki. Na ka liang ka jong nga ka long lada long ba nga kyntu ïa kine ki casual worker hapoh Ri Bhoi District baroh kawei, lada ka sorkar kam ngeit ba hap kin sangeh kam noh shipor shuwa. Na ka liang ka seng kane ka dei ka jingkitkhlieh kaba ngi don ha ka por sha ka por. Haduh ka tulop ruh teng teng hap pynken ma ngi seng bhalang ka long lehraiñ em. Kam dei ka headache ka jong nga, ka dei ka headache ka jong ka department. Haba phi la pyntrei ïa ki staff ka jong phi, dei ban shim ka salary ha ka por ba biang. Teng teng don shi snem phi 11 bnai, 12 bnai, ka jingsiew kam don. Nalor ba ki dei casual, ka jingsiew ka barit. Nalor ba ki trei shitom miet bad sngi. Hynrei wat ban siew ïa ka salary teng teng hap khun na ma ngi, pynkhun na ma ngi ïa ki officer ba dei peit ïa ka. Ka long lehraiñ phi. Te namar kata ngi sngew ban ong haba ngi wan ngi don ka jingsngewlem kum ka seng mo. Ngi wan ngi don ka jingsngewlem ïa kine ki longkmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, kiba kynmaw jingeh haba ïadei bad kane ka department. Nga sngew ban ong ka la for palat. Ka kam ba ki trei ka long heavy, miet bad sngi. Hynrei ka jingsiew bad ka ban ai, ban regularize noh ïa ki ruh long bit nud, ka sorkar don aïu sha lyndet. Don aïu sha lyndet, kata ka dei jingkylli. Bad nga lah ban ong ba lada ka sorkar ka sngap, kam sngap ïa ka jingmut jong ki, ngan bthah ma nga ïa ki ban ong ba sangeh noh, mat trei hi kine ki officer nangne. Ha? Mat trei ki officer nangne. Mat ïa kano jingeh ka sorkar jylla jong ngi namar ka long jaituh palat, ka long mynthi, ka long mutlop, mo, ka long arsap. Te ngi i ba ha kiwei kiwei kam ngi i ki long over smart bha ki minister, ki officer. Hynrei ban pyrkhat ïa ka jingeh, ïa jingdonkam jong kine ki staff jong ki pat em, ngi i ba ki sngap ha kane ka shkor, ki pynmih shkor, ki shkor. Te nga kyntu ïa ki officer, kumba nga ju kren na ka por sha ka por, phi la leh aïu ïa ka shithi kaba phi phah sha u director jong phi, bad ki la ong ba ngi ap tang ïa ka tarik bad ïa ka rai jong ka sorkar ban ai ka rai ïa ngi ba ngin, la ki ai ïa kata ka regularize lane kim ai. Hynrei nga sngew ban ong ba kiba bun hi ba la trei la cross ïa ka 15 snem. La dei, lada phim ai mynta lano phin ai. Te kata ka dei ka lynti kaba ngi wan hangne, ka mut ka long ka jingpynrem artat artat ïa ka jinglong mutlop ka sorkar, ka jinglong buit tuh, ka jinglong long khynnah, long khynnah rit. Mo, la hap pynap maw, la hap kawang pynpait ïit, la hap shong surok, ka mut ngin sa ïoh ïa ka hok jong ngi. Hynrei kine ki wan da ka jingsuk, da ka lynti. Lada ki mih madan ma ki, kaei ban jia? Jia burom ka jylla ka jong ngi, jia burom ka sorkar ka jong ngi, jia burom ka state ka jong ngi. Hynrei nga ong tang kawei, khnang ban ym don kum kita, sngap bha ka tnat shkor jong phi. Pynurlong noh ïa ka jingdawa jong phi. Tang kata na ka liang ka HNYF. Mo, kam don ei namar ba balei ngi long tang ki nongïarap na shabar. Da kaba burom na ka liang jong nga kum kawei na ki nongtrei casual worker jong ka Ri Bhoi Health Department kaba la jan kot 20 snem. Ngi ïakynduh ïa ka jingeh ha kaba na ka liang ka sorkar ki khlem pat pyntreikam ïa katu ka, ïa ka RCW kaba ngi dei ban ïoh. Te ngi buh ka jingkyrpad ïa ka sorkar ba kan sngewlem na ka bynta jong ngi ki nongtrei kiba rit eh hapoh jong ka Health Department ba kan pynrung noh ïa ngi ha ka RCW bad ruh na ka bynta kiba la 10 snem shajrong baroh ba ngin ïoh ha ka RCW. Bad ba ka jingsiew ruh kan ïaid katkum ka scale kaba ngi dei ban ïoh. Hynrei kumba ka long mynta baroh ngi ïoh beit ïa kajuh ka scale. Nalor kata ka tulop jong ngi ruh kam long kaba ïaid beit. Ka don ka por kaba ngi hap ap da kiba bun bun bnai, wat haduh shi snem ba ngin ïoh ïa kane ka tulop. Te kane ka buh jingeh shibun eh ïa ngi kum ki nongtrei. Namar ngi hap ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Khamtam kum ha kane ka por ba ka don kane ka thma Covid-19, kaba ngi him banse ban mih ban ïatur ïa kane ka thma. Te lada ngim ïoh ïa ka pisa ka long ka jingeh kaba khraw ïa ngi. Te ngi da buh ka jingkyrpad rit ïa ka sorkar ba kan don ka mynsiem jingsngewlem na ka bynta jong ngi ki shakri kiba rit eh hapoh jong ka Health Department. Khnang ba ngin nang lah ban trei kham bha shuh shuh ïa ka kam, wat lada ngi mad ïa shibun ki jingeh hapdeng ki jingtrei kam ki jong ngi. Na ka liang ka Ri Bhoi Progressive Health Workers Union, ngi ai khublei ïa baroh ki para dkhot kiba la shim bynta ha kane ka jingïakhih ka jong ngi. Kata ki para dkhot kiba don ha Bhoirymbong, kiba don ha Byrni, kiba don ha Umden, kiba don ha Umsning, kumjuh ha Nongpoh. Bad kumjuh ki jaka Shiphathar Khmah, kiwei kiwei jaka. Ngi ai khublei shisien ïa ka jingkloi jong ki ban ïasnoh kti lang bad ka union. Ka union sa shisien ka kubur ba long ba ngi kyrpad bad ngi dawa ruh ha kajuh ka por ïa ki health department, ki bor ba halor ka health department, ban pyntreikam noh ïa ka Meghalaya Regular Casual Worker Scheme 996. Kane ka scheme jong ka sorkar Meghalaya kaba ong ba long ba kino kino ki nongtrei casual kiba la tam 10 snem ki don ïa ka hok ban ïoh regular. Kumba long mynta hapoh health department Ri Bhoi pat, ki don ki nongtrei kiba la don 22 snem, 23 snem, kaba ka rta jong ki ka la lut kham bun hangne. Haduh mynta ïa ki ki dang shu kut sa casual. Nalor kata ka tulop kumba ong na shakhmat ngim ïoh ka por biang. Nalor kata ngim ju don ba pyrkhat lem namar kata regularization ïa ki. Ka jinglyngngoh kaba ngi lap lyngba ki RTI ka long ba ha kiwei department ki pyntreikam hok ïa kane ka Meghalaya Regular Casual Worker Scheme. Shisien ba phi la tam 10 snem phi dei casual, phi la ïoh hok beit ïa ka regular. Hynrei health department balei ym lah ban ai kata? Te ka jingkylli ka jong ngi ka dei kata, bad ha kajuh ka por ngi pynpaw ba long ba Kum ka union hi ngim don kata jingthmu ba long ban ïakhih ne ban pynsniew ïa ka imlang sahlang, ïa ka bha ka miat imlang sahlang. Ka union bad ki dkhot jong ka union ngi khlem jied ïa ka jingïakhih. Hynrei ka jingïakhih ka jied ïa ka union. Ngim pat shen mih shakhmat namar balei, namar ka don pat ngi shah ban bun. To, khublei shibun ïa phi baroh bad kane ka long khubor ha ki por ba halor. Sngewbha ïa sngap lem, ïa shim lem ki dawa jong ki nongtrei health worker.